Ka education cell jong ka KSU Southwest ka sales menta ka si ka South Rig noitung arja arpuar da ka jingso sarong kalapun ko borom yo principal ka sngap sing CM college Maukorwat ubabu kentiu kupar nong si ubarora nam wara borom ya ka college ka thain Maukorwat ka district bat kaljarla bro ka wei lengba ka jiyo priang jong u ya ka National Education Brilliance Award arjar arpuar top 10 best principal India hau benai jemang arjar arpuar lengba kan ni kecing ko boram ka seng lengbau samla jet scam nong si general secretary ka KSU Southwest ka sales but u events roy nongram education secretary rengkat kwe pat kinoi lam KSU Mokro circle pat ka KSU skap sing CM unit kila ai ka jingkit bok kit wiang yu babu kentio pundang la ban secretary khamba shushu ya kan ni ka college haki por ki banwan nak banta ban kentiu shushu ya ka puli kadang li hapo ka thain ubabu kentiu de tangbu umarway na preng principal jengki college hapo kejala ban yo opdiang ya kani khusnam bat yo rungru akatup top 10 best principal hapo kri India. Hajung sisa banyo ekan awat kam dai tang na kawi kriteria. Don sibun ba ki kriteria. Kabang haban pen I ham tu ya ki kam ya senyang ya benhei ban kaleng jong angalano. Om dai tang ka teaching, om dai tang ka management, re kham tam ha ki bidei bat ka connection sa ka community bani sa kisnong ki thau sa ki patba jong kan ka dong than. Na se ki bobon ngim na tip ha pang ki kam ka bang no senyang, re ki don ti song la ne. Ki batip ha ki kam ka bang ye trai. Bat kham tam ha ka por covid. Ki don sibun ki kam ka bang ngi lale. Bat nak keleng ka college ka don ka po kabangi persang balik sam ki jimbam se ki katu ka ni kisnong da kabangi persang ban wat constitution ni naktai bat ka don ka po ka ban kaleng jonga ku wat ngalong vice principal ka po rei nambar ka jimbam don breu kisnong wat u khau nakali banba se ki yeng ru nga banba dalde kata ka di katu ka di kam ki ba kamsem ka jonga ngajudon ban trei na ka benta ki babon hak imlang kasalang ban ngalaban ong ba kidon sibun kiwai berikam kibang yano bentang lakalong haka research work haka publication nangta haki seminar ki baper kibang kondok nila jupelong ki national ki international seminar jo ki level ki baper ban ngajulong organizer na kebenta ki kikam te haba perkhat hi hak bedem kena kawat kadai kajing la ban simenta haki ni kikam ki baper kaba penlong na singal penong ya kanika organization bahkan itu ban pengkup yang ya kanika buram hakajin sisa kanika dai namtakan mid ki orga mid administration level namar kapor mga file gane ara dai tamu in charge principal then rai haden bakil analyze ba te hakabakut ki ay ya kanika awat ban hakajin sisa kanika awat ngade ban sim dalade aga khasan tering benai me nang ten ko Delhi tenrai kumang ne khu epi kalong namar ba kidon ki wei ki kam ki bakham khia jo ka college barkata kalong nia pun kra ban submit ya ka SSR and ka self study report jongka nak abang kalor nang ka second cycle tinga sim baga kam ka college ke benwan hakmat mane ka personal bakare kita ka penoi nga ba nga khemlek dalade bane sim ke kam ban ka pendap shwa ki kam juga college ban ngampoi perkhat ban kalian juga konsian bade kapen poi yakini momento kumne kumakalon